haki ni gisngi abangi pe haki news ngi ba kajimplu jonki klau hakolofune hakolong ka shirkai hatu kata ndre ingin dai bersopla ya kata nomor kini baro kijia ban pendap ya kijing itu lupa jong haktin bajong blai nomor u jisuru luong haka gospel jong Matius kalnong ka ba harpusau kadkot ka ba lai pusau koong sisiang loong api kani ka pateng benrio kan omlet no tat andala pendap no ya kini ki baro kabning berkakendau kin leit no ndrai ki ktian jonga kin omlet no kini ki jingjia manta ki bangi I haki khubor kilong ki jing pendap ya kai ka ba ktian jong bulai kaladap ban yathul upa nunde bon supply kini ki jing ingno kini ki klau nomar ka ktian bulai kaladap yathul upa how Ezekiel kalnong ko ba arpo kada kot ko ba sop nyo ter ka bo angkum ni ko kunu brio to pai lagi kman shapang shathie bat penjau ya ka ktian shapang shathie bat ya tulupa persya ya ka klau jong ka kandau ka ba shathie bat to ong ha ka klau jong ka shathie to snap ya ka ktian utrai kumni u ong utrai ublai akmi ngan penme ya ka ding apa bat kan tangdu ya ki diang bajirngam baro apa bat yo udiang baterkong baro ya ka ding baklang on penlip mati kmat baro na shathi hadu shatai on thang ingkong daka u Ezekiel dap yithulu ba ublai unsa thang ya kita ki klau hangni ngila dap bi ba kita ki jingi tulupa jong Ezekiel la dap ndap lanangi pendap na kawi kasngi syakwi pat kumba ngi man ha snambal dap ba kajing ing jong ki klau ko shirkai Australia bat ba kata palat ya ka perthai bro ko wei kadai kajing ing no jong kani ka klau Amazon ka ba ki scientist ki ongwa kani ka klau Amazon kam dai tang ka klau ka ba he tam ha ka perthai nrei ka klau Amazon ka longru uklong snam jong ka perthai nomor ka klau Amazon galaban pun mi kumba 40% ka oksigen ha ka perthai bro ko wei nrei ya uklong snam jong ka perthai labam du dak ding ha ka jing plu klau ba shirkai ka ba jia na du snam aja ka pra aja ka khandai bat ka ding ka ba ka labam du ya kumba million aka ka klau kini ka jing ing jong kini ki klau kapan ba kijing jia nang ni jakmat kila ban munra ya ka ba ktin ka jong blai ba kala da bitul pa ba kan sajia kijing shitter ha ka global warming ka pakiong kan sajia tingim dai ban so kuslai nomor ba kijing jia ha kini kisi kila nang ya pendap na ka wei ka singi kila nang ya pendap ka wei ka jing tu ulpa hadin ka wei pa kila nang ya pendap kumtang ngim dai ban siap tiang ngim dai ban kuslai ngidai ban kamen nomor ktin ko jong blai ru ko ong ba aba pi kini ki bajia to khmir ilaki kman maka jing lai em jong pi kala jan kumta ngidai ban kamen ngidai ban khmir ilaki kman chotrai ka jing wan ka jong utrai man shaw no ingi kala hajan yoro utrai